Te khublei paralok. Te mynta ka sngi ngan ai noh ïa ka jubab. Te nga ngeit na pdeng jong phi phi la ïa lynga tharai, phi la kwah ban tip kaei kata. Te ngan ïathuh noh. Bad ïa kine arngut ngam ïathuh paralok kaei kata. Kaba ynda la dep ai bam ka la khih la klang, ynda ym pat dep ai bam ka sah beit hajuh. Te nga la dep ai clue mynmiet ha kawei ka video. Te nga ngeit na pdeng jong phi bun kiba la ïa sngewthuh ka dei kaei. Te tang ba wat la katta ruh ngam pat pynshai, te phim pat shai tharai. Te kata ka dei kaba ngi ju pyndonkam hapoh ba ïathoh. Te ngi Balloon. Oh, to. Te paralok, dei shisha ka balloon kaba nga kyntip ïa phi mynnin, kaba nga ong kaba eh bha kata ka jingkylli. Te imat ka eh shisha, te la dei ka balloon kaba nga ong ka katba ym pat ai bam ka sa kut beit hajuh, lada ngi buh hapoh ruh, da wan ka lyer ruh, ka mut kam rah ïa ka namar kam pat ai bam. Lada ka ai, lada ngi la put pat, ngi la ai bam, ngi la ai lyer, ka la at, te katu ka balloon ka la shang shane shatai. Khamtam da wan lei ka lyer, ka la rah kat shaba rah, kat shaba ïalam ka lyer. Ngam tip ïalam shaei. Te kata ka dei ka balloon. Bad ka paralok jong ka bad dei ka lyer. Namar ïa ka la shu put da ka lyer shapoh. Te paralok, te nga ngeit phi la ïa hun, phi la ïa sngewthuh. Te paralok, nga sngew ban ai khublei ïa kine lai ngut kiba la lah ban ai ka jubab kaba dei. Te ba nyngkong dei ine i RKLS Khasi Channel. Te ba ar Nala Dpei. Ba lai MND Channel. Ba la ai ka jubab kaba dei ha kane ka video kaba nga pynlait nyngkong mynnin, ym ha katu kaba nga ai clue. Te baroh baroh bun ba ong dei ka kali ka baje, te ka kotkudi lane ka chuti, kumta kein ter ter. Hynrei kine lai ngut ki ong dei ka balloon. Te nga ai khublei kine lai ngut. Te paralok, te nga ngeit phi la ïa hun, phi la ïa sngewthuh, phi la tip shai kata ka jubab. Te kata dei ka balloon. Te mynta paralok ngin ïoh pat sa ka jingkylli na i kong. Te nga lah ne em ban jubab? Te nga, to i kong, yn ai ym dei ka jingkylli, kaei ka jingkylli te ngan sngap to. Kaei kata ha uwei u briew ki ju ïa khot haduh 12 tylli ki kyrteng. Hei. Ïa uwei u briew ki khot 12 tylli ki kyrteng. Ïa uwei u briew. Ka mut. Ba ring mynsiem, ba ïaid ba ïum de. Ïaid na kawei ka por, kawei ka por, ngam ïaid, ngam lah ban ïaid lynti ne ban ring mynsiem lah. Te paralok, kata te kulmar jingmut phi. 12 kyrteng ha uwei u briew te. Ngan pyrkhat shuh kumno kein. Ap, ap mo. Ai por. Shi katto katne. Kata te. 12 kyrteng, 12 kyrteng, u briew. Ïa. Te. Nai da ñiew ruh biang kata namar ba soh sap ha. Imat ai por ruh shi sngi ruh. Shi miet imat ha. Ka ïa bha. Ïa kata ka ñiew ruh kam ñiew shna. Te paralok. Kata ka jait jingkylli te ngam shu lah phi ban jubab. 12 kyrteng ha uwei u briew te. Ani nga hap shu surrender noh. Nga surrender noh. Shu lah, shu lah na. Shu lah. Ïathuh na. Ïa bha ba ïathuh. Bha ïathuh beit. Te to ngam shu lah da ïathuh noh. Kaei kata khnang ban sngewtynnat ki. Ta dei u snem. U snem. January, February, March. Eh, paralok. Ine i kong i mynta i la start ha ban kyntip. I la ani long i ba shyrkhei ban kyntip. Haduh 11 tylli mo, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November mo. Oh? December. La dei sha paralok. Tang ha uwei don 12. Ani kong ba trim shisha ta. Ta. Te dang ata paralok mynta ka miet. Ta sa kawei kali ma. Ngam don kli. Oh ta. Ayo sani uwei kong ta. Okay. Ta kli. Mana la jubab mana la mo. Ta. Ta. Kata kali. Keren ya, keren ya. Ai. Ai asa. Don ta kawei kali, ka biang ba ta. Te ïa kata kali da ñiah, don tang u siltor. Thiap kiar pat, kawei kawei kali ta thiap kiar da ktien to em. Kata kali thiap kiar da khohsaw. Thiap kiar, thiap kiar da khohsaw. Oh. Da khohsaw thiap kiar. Kaei kata. Sngap mo. Ha, kane. Kdor ra tang ba la sngewthuh. Tai ka kor la chini ya. Ka kor la. Ani sngewthuh jre. Man sngi ni sun tai ngan ei ra. Ka kor la. Sa kawei ma, ta tan ai jubab re. Ta. Da dang tip shi ra long ai jubab. Na jubab ra. To ka en to. To kata ka mut. To. Sa ai ba din ken. Kylli ïa nga, kylli ïa i kong, kylli peit baroh. To, to, ka en kata. To ngan kylli jingkylli sa kawei te. Phi ruh phi lah ban ai ka jubab. Te ngam pat ïathuh ra mynta ka miet. Ngan sa ïathuh pat ha ka next video. Te kaei kata. Don ka jingkhang, lah ban rung kata jingkhang. Tang ba da rung kata jingkhang, phin poi bha sha juh. Nem, da phi rung kata jingkhang, kan poi bha shabar. Phi rung te phi rung shapoh tang ba phin poi bha shabar. Poi shabar pat. Ha por phi rung phin rung shapoh jingkhang. Tang ban da la poi ta jingkhang pat phin mih, kan kylla poi biang shabar te. Kylla poi biang shabar. Phim sa kut kane poh. Long to film Bruce Lee ma ta hayet. Ni mo. Ni sir nda ka film. Ta rung kno ta. Phi lah ban rung. Phi rung hi ka don hi ka jingkhang ba phin rung. Tang ba ha ka por phi poi, phi poi biang shabar. Shabar pat. Te. Kata te. Te kylli jong i kong te. Ka long ba sngewphylla suda ka jingkylli. Kaba ym lah ban mutdur, kaba ym lah ban pyrkhat, kaba sngewphylla bha. Te sking ba ïong phi. La? Ha? Te, ta, ma. Rung. Poi biang sha juh. Te paralok. Nga te leh salnar. Ngam sngewlah ïa kata ka jingkylli. Te nga ngeit na pdeng jong phi paralok. Lehse don kiba tip. Na, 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 na. Te paralok. Te ka jubab ïa kata ka jingkylli kan wan beit na phi. Nga sngew. Mo. Nga sngewlah re. Toh. Lah. To kata paralok, lada phi pyrshang ban ïa ai ka jubab. Lada phi ïoh ïa kaba dei ruh ka biang. Lada phim ïoh ïa kaba, lada phim ïoh ïa kaba dei ruh sa nang pyrshang ïoh phi lah ban jop. Mo paidbah. Ta. Ine i kong, i kwah da ban ai noh ïa kata jubab. Ban ïathuh, te i kwah pat ha ka next video paralok. Te la kyrpad ïa phi, phin pyrkhat, phin comment. Te sngewbha phin ïoh ka jubab kaba dei. Te lada ïoh ka jubab ba dei, te ine i kong i la ong ba dei. Lada ym ïoh ruh la pynshai hi. Te tharai lashai la shisngi phin ai kata ka answer. Ka biang. Te to paralok, ngin ïa pynkut noh ïa kane ka jingïaleh kyntip jong ngi. Te ngeit phi sngewtynnat bha. Te ngin sa ïashem pat ha ka next video mo paralok. Khublei shibun. Bye.